ngalah telot bat khia ka jingkit kata kalong ka jingruai ka bangilai ruai bon sin ya ka pop ngabrai tang ho jisu lok bakordor ngan bret lot hajing duai ka jingkerman ka jonga bat ka jompi kum ki banget hapdeng ka ne ka perthai ka ba dap de ki jing kat syabapai hapdeng ka ne ka perthai ka ba dap de ka ot ba de ka jau umat ka jing sok kam don ha ka ne ka perthai ubaman bat ki bor jong ka jing dom ki wan ban ya le yanga bat ya phi man la kasngi ring ya ingo yu blai bangi don ya ujisu ubalong ulok ubakordor badune ujisu balong ulok ubakordor unam ino dalai lai ruem yanga bat ya phi kum ki khon ki ba echo kum ba ulakular haswa ba un lekno un kiu shabanang ula keren ya kitu ki kenten hak mi uang ngan long leng rengkat bat phi halakasngi hadu gabawai kaperthai dai namar kata bangin yai em rengkat bat ka jingdon ka jong belai ha ka jing em ka jongi ka ba malakasngi te ladangi em ka ba kum kata ka jing em ki bor jong ka ne ka perthai kin namla ban job yangi ublai un kar khu ye phi baro iwei piwei ki balayawan syakane ka Bible study namar kata anda haba pilami na kane ka jing yasem ka bathiang lane na kane ka jing yaslok ka bathiang phen yo ya ka ban mat ya ka jing pensat bor ka jong belai ya ka men sem ka jong phi ya ka jing mot ka jing perkhat ka jong phi bat kan long ro ka bor na ka benta ka jing em haba pidei ban ya lenti hapdeng kene ka perthai ka ba ublain bat skam ya ka jing em ka jongi bangin nangla ban yai pen pau ya ka buram ka jo bat ngai ngo ro yo blai ba u yai pen yo hangi ya kene ka Bible study kumne nakawei kata yo syakawei pat ngiyo ban ya keren ngiyo ban ya pule ngiyo ban ya puson ngiyo ban tip shibon kiai bat om tang ban tip henrei ban recharge ya ka men sem ka changi ya ka jinglong ba kan jaman sem ban yai pen thamai bor ban yai yo bor na ka wei ka tayo sha ka wei pat ba ka jing em kristan changi kam dei ban kot tang haga bangi tep tang haga bangi yo asngau henrei ka dei ro ban long ka jing em ka bangi yai yaksa bat ngi yai praktis man lakasni ban le ya ka mon ka ba khot ke chong belai kidon kipor ki bangi telot kidon kipor ki bangi klan kidon kipor ki bangi le ya kamon jong belai don pat kipor bangi fail ban le kumta haka jing ya le ka jing em ba man lagasngi ngi hab ban yaksa ngim dei ban randen no lane ngim dei ban du bor no rai ngin yeng bat ngin yai nes kham hado kabakot te tau belai un ker khu ya kanika kantaro kabangin ya puson ya kaktin ka jao tingila ya keren ya katu ka subjek syapang kasur jong ublai ngiladep ban ya keren ya ka jinglam perang nangta ngiladep ban ya keren ya ka main point 1 kirukom hagaba ublai ukeren yangi nangta ka main point 2 ngila ya keren kumno ngin yo asngau ya ka sur ublai kani kata yau baladap ngilai ya keren ka baning kong galong ngidai ban peli ialah ka donut show belai ngalapen kan mau ya pi babon na pedeng jongi ngi peli ya ka donut show belai tang haying mane andala ami nang to ngila kang kerdep bat ngila peli syaka perthai tang ka daw ngimla ban yo sngo ya ka sur ka jong belai nang ta ka baar penti kena yala de bapilong kilang berat jo namar ka Bible kong kilang berat jonga kisngau yanga ong jiso larangi long kilang berat jo ngio sngo ken yo kabalai kami tu bat ngap ya ka sur ublai leng baki jingja kidon bon ba kipor bon sin ba ublai ukran yangi leng bagi jingja bat ha kita gi jingja kadon kasur ka jong belai
Tementang ini point no syaka main point 3. Tatho hang to. Kumno ngin penti kena bakadei kasur ka jong bele. Kumno ngin penti kena bakadei kasur ubele. Kata kalong kabagin ya keren mentah. Kumno ngin penti kena bakadei kasur ubele. Yo bakam dei pat kasur ka jong bele. Tengi dei ban nang lane ban tip kumno bangin la ban penti kena. Bakata ka bangi yos ngau. Lane kata ka ba pasiau. Lane kata ka banginget ka ba keren yangi. Bangin la ban penti kena bakadei shisha 6% bakadei shisha kasur ka jong bele. Kata kalong gabadon kam. Don hakawei ka shenong. Syakitai githan jongi syatai. Ti namarba kamen syuan dang bon bah kini kinong syono. Bat kini kinong syono kila praktis bah ban Pak Mersiang. Namar bakadero kajaka gababon Mersiang. Jupa bahagi Mersiang. Dia haga por janmet bat kibriun da yo sngau Bapak Mersiang ngumto kilet. Lada yo ban siat ban kem lane kumta mo. Ti enda kita ginong syono kilaya melin bahaban praktis kumta. Ti kilaya nang ban Pak Mersiang. Kumbayam Bapak Mersiang deh. Ti syanero bon baha. Ti kiale kumta. Bat kabut jongki kalong bakata gajing Pak Mersiang jongki. Kenang ban riam ban pon ban Pak ban yo ban kem yaki beriu. Kita ginong syono kan. Kia Pak Mersiang kenang bakin wan ki beriu mo. Lada don tang marwei lene arnut. Takamut kin yo ban kanrup yaki kan. Kamangamut ban ong hang ne kalong. Don ki bom sngau tho bakadai ka sur ka jong ki beriu. Henry penban ngamut benong. Don ki bom sngau tho bakadai ka sur Mersiang lane ka sur beriu. Namar kata ka jingpa jong ginong syono kaya serim bat ka sur Mersiang. Tangga daw. Omlah bat sngau tho. Pi hang nero don ki por. Bat bun sen hero. Mdei tang basudon ki por. Reda bun sen hero. Kawei pat kasur. Kabaya serim bat kasur ka jong belai. Kawan ban sawa. Badai namar kata-kata ngihap ban penti kena. Kadai na em kasur ka jong belai. Kata gabawan ban keren. Kata gabawan ban pasiau. Kata gabawan ban pensngau. Kadai na em kasur ka jong belai. Bangan nget sispa anak sispa. Bakadai kasur ka jong belai. Nganget pis ngoto. Halor kata kanong rim. Tetho no kumne ban kamsyai syuk-syuk. Usaitan uyale kat bala ban penbakala ya kibril. Next slide kita. Usaitan uyale kat bala ban penbakala ya kibril. Usaitan uyale kat bala ban penbakala ya kibril. Da kabale menle kumbadai ublai. Da kabale menle kumbadai ublai. Full stop. Hi kata galong gajing shisha. Kat bala usaitan uat yakilat kilenti kumno ban penbakla yakibrio. Lada uwan hagadur kemusaitan kibriu kimnget namar bakila itu ya o. Lada uwan hagasur kemusaitan kibriu kim pediang ya kata uwan no
hagasur lane hagadur kum ublay kanang bagi beriu kin ngej bat ban yo ban pen bakala ya gibreu lada usoitan umla ban pengop ya phi ba phin di kiat ba phin tu ba phin im rengkat ki jing sngo baha perthai ki jing sngo baha ki jing jaklia ga bugai bon ka jing em ka bakum kata lada usoitan umla ban pengop ya phi syata upen ngop ya phi hakaniam upen ngop ya phi haki weipat ki rukom ki ba un pen bakala kanang ba utu beriu unjat now kata ga deka bor bat ka boit ke jong syaitan tongin ya pule namar kata la tho aga siti banengkong uyones lenong basau dekat banengkong hangne u apostol Yohanes u tho ye gini ki kenten ko heb bae habab hiyo i ya ka kenten heb bae ken mau bakadei ka kentin bakhad e ya ki balanget kamdei setia ya ki bompat nget kadei ya ki balanget ki henmen ki para Yohanes utho kum haki henmen bat ki para hautrai uang ko heb bait wat nget ya ki mensem barok Henry to penten juk yit ya kita ki mensem laki long ne em na ublai na basibon kinong ya thulo palam ler kila ya mi no sekapertai wat nget ya ki mensem barok Henry da tenjuk yit ya kita ki mensem laki long ne em na ublai dei hang ne bangi sas ngotho bapleng ki brio ki babakala lanti om dei setia baki kwa khnang ban bakala henrei hagaba menengkong kidei giba wat yo blai hagaba menengkong kidei giba it yo blai bat kadei kata ka jing plo gamen sem ka baki terang ban syakri yo blai penban kumno ro kumno ubaman uyale ban apthap hangno ba unyo ban pen bakala no yaki bat dei hangta bagi sasya ya lam bakala bat kiong ngayo sngew ba umen sim uong yanga kumta umen sim uong yanga kumne uong yanga kumtai baong umen sim tebun bun sin habang iyo sngaw ba don mano ramano ki ba kam ki ba ong ba uong umensim kumne uong mensim kumtai ngihaban kali umensim ayu namar ka Bible ka ong wat nget ye ki mensim baro yo badai da umensim baman lane yo badai ba kata kajing sngaw la jong ka bawan na lade ne yo kadai sisharo ka bana ublai namar kata kadau ngihap banang ban pentikena pi hagasnam ka bakham mensyua por bangadang don hangtai halat rembai tongan poi biang syata haga por bangadang don hangtai ngannam daya thu kerteng henrei ki babon kitip ba yau tau beriu udan wei beriu ubat terang bahaban syakri ublai ubat terang baha ban duai ubat seliang baha ya kektin ke jong belai baru tahu beriu endah haba upoi syatai syalat rembai bon sin ulej wat yanga ban yo ya gaban duai ban yo selok ban yo ban ai jingmot ban hikai ro na kektin ke jong belai tinga jule kumta bat lay kendo yu tau beriu la bon lakat tokat nesin dam dei e shibon ro rei kala ban long sau san riu sin ju kendo yu tau beriu ubat terang ubat seliang ubat don gamen sem kaba rehem ban syakri ublai hadin nang to kajia kumno piken mau baka kala no ka perthei ka mariang mo kawan ketu ke jingkang dawyong dawan ketu ke jingkang dawyong syatai tau ta urang baru umpoi syuk ke nyuba peli namar upoi syatai nak bentaki kam dawyong tumpoi syuk syatai
tengam ya kenduk syuk ya o lak jelang la ya nju ya tip syuk udon seno barulai akumno bat hadin nang to ngaya kenduk hagawai kesngi klem poi perkhat ya kenduk yo ngtei hasar jawai pandai kenduk yo keren yo ko baju keren dan rai ukit taka perang ka bahe ukit taka erbak ka bahe ngong yo balai kumne sano bin le chayu yo phi tingala keren biria ro yo taka pot rai wang em namar baka perthai kala la januai ula sensyar menat khlau te ngam trei ngam kta syo ya ki khon ro ngalapen pep skol tenga la sulet sang le yalap keleng-keleng tenga ngong kendit ngong he kum no kum ta phi le yalap ma phi namar nga ubaya selok yo ngatip baha ba 4 beang tenga ong yo kum no kum ta phi le yalap wat nem le yalap wat nem keren kelumar yo ba phi hikai bakla ki breu hadin nang tahu keren bon ge ngam la syuk ban kan mau ula yaj bad ula yaj la ka jong kalenti hakasin baar la kiar syuk ya kendu biang saisin nga keli biang yo dang le yalap wong hooj tingala keren biang yo ta kapot bat nang taru ka syukut no basyu keren dayaj hasurok hadin nang to sami bat sabana baulai keleng ki jaka bat ulaya lam bakala kidon gilong ying long sam ki bala panj lapra kidon ki balang ki bala kelumar la panj lapra la mi na ka balang la lej ban seng la ka wei ka balang lej ban phet syaklau syapatap lej satu syane bat kumta terter pi la da piwat ya katen rai ka basisha om dei setiap utu beriu umut na basdang umut ya ka basneu om dei ba ukwa ban bakala henrei haka basdang uat ya ublai henrei kumno rakumno nakata ka jing yaj lenti ka jo ubamman ulayo ban ya lambakala kiwan kita ka kawan kata ka jing bomla jo ban pen ya pher ya ka sur ka jong belai ya ka sur ka jong mensem jong belai bad ya ka sur ka basisha ka jong belai kumbangong mene ya pa mersiang daginong syono ngi men sywa kapor badang kena ya don sesenong syanero kidon gitu kisim ki prej tu barit badon selengkak ba pedit ki pa kumto te namar ba men sywa ngi yariam dakatoka pena sopan na kai mo ngi yariam dakato hakapor bampat yo iwei iprej ban penpa ban bu hagaru ba in penpa ban khro ya kiwei mo hakapor bampat yo ye ita iprej pa hab ban syonghi hasanyom pa dakaktir kita namar balak melin nginang bah ban pa tiki prej kimut badai ike para prej mo para sim prej tiki wan bat ki no hagatuka bajena mau kathit te kira sakut ang to bangi yo ban kem de bason te kabangamut ban ong galong kumta ba kita ki simpret ro kimla ban penya pher ba peli bat ki ngat haga jingriam te kalong ro kumjo yang ngi ladang ngimla ban penya pher ya kasur ka jong belai naka wei pat kasur namar ubamman u apthap umla ban pen kelem yo ubreu ngaban biang saisen umla ban pen kelem syakakyat syakato syakaya syok yadat sigi kam sngo ba pertai ubaman uthap dakawei kalat ban pen pulam ban pen flop ya kacing kacang ubreu nang ta nakabaar korin khatwei lenong de khat bakhat sao ar korin khatwei lenong de khat bakhat sao hangne patro ngi pule yakini ki kenten ngin lengo alai yakata namar usoitan hi upen yastrim yalade yau angel kajing syai usoitan upen yastrim yalade kum u angel jauh belai
uwan hakadur kabang ngimla ban itu penban udayu syaitan te tongin long gibastat ngidei ban nang kumno ban penyapher tengah tarai kalak syai kata ko bentah tingin point next line kumta ban om bakla ngidei ban keli kumne ha kumta koma ban om bakla ngidei ban keli kumne kabanin kon ngidei ban keli ban pensyong nong rem ya kata kasur kabawan hakine ki point hatu kata kasur kaya dein em katkum kaktin ule hatu kata kasur kaya dein ne em katkum kaktin ublay hatu kata kasur kaya dein em katkum kaktin ublay hatu kaya long paralel na em bat kaktin jong ublay hatu kata kaba wan hanga hatu kata kaba ngayo sngau kata kaba pen sngau hanga lane don manora manoba ba pen sngau ba ya selok ba ya lap ba hikai yanga hatu kata kaya dein em bat kaktin jong ublay lada kaya dei bat kaktin ga jong belai kamon baka beang henrai lada kumno ra kumno kaya long mar persya kam ya dei kaya ya la ka jong bat ka jing hikai jong kaktin ga jong belai kata ken kalong ka babakla tingi dei ban sngo tho ia kata pila ban keli yanga kumnongin sngo tho kumnongin la ban sngo tho ban tip bakaya dei nam ya dei bakaktin jong belai khnang ba phin la ban tip ban sngo tho ka jubab kalong hap ban pule bahaya ka bible ka jing bom tip ya kaktin jong belai ka penlong ya ki babon ki patba ki bapli ki bom tip ai ki syunget bet ya ka jing penak telit ya ka jing bangtin ya ka jing pensyepting ya ka jing start jong utei ubakren ban pensyepting bat ki syunget bet namar bakim tip nalade kaktin ka jong belai habom tip te kumno enang ban ong bakata kam ya hab habom tip ya kaktin jong belai te dei na kata kadau ngi hab ban tip ba ya kaktin ka jong belai pi menta kidon kinong hikai kibawan ban hikai ya pi kiong ya pi batang ka ba penbaptis basyutho na ka selang mat lane ka jing penbaptis dang kelong kambiang bat omla ban yo jing pen em tila da pidei ki bom tip ba ka ktin jong belai ha ka jing start jong gitu kinong penthame ta kamut phila kelon bet 6% lada ngaru ngamon ban penthame kibriu kamlong ka bae ban hikai bakala lelei ka basuk tam na gi basuk ngan jin dala lompat sibon ngan jin dala kellalong wei ne gi baruspa ban sna ya ka kenhon namar ban business ha kaniam kalong ka basuk hadu kata-kata henrei ki babon ki khon ka balang ki sya ya lambakala namar nalade kim tip hi ngia keren ka ktin ka jong belai yones lai kan reu ka ong u bang nget ha u un om jot shu an re un yo ya ka jing em bom jukot full stop bat kalong si sya komta om dei kata ka jing pen baptis om dei kata ka jing pen ngam om dei kata ka jing he ka jing rit ka jing kelong ka jing teman hanrei ladangi nget ha u Jesus Christ ngi kala ka bamot na ki pop ngi ino ya ka jing long barem ngi em ka jing em batmai ngi yo ya ka jing em ka babam jukot hanrei lada pen baptis pen ngam ya phi saha ka duriau Atlantik lene Pasifik ro syadu syatrai pen ngam ro enam yo jing pen em klem ka banget
Klem ka bakelah ka bamot bat pediang yau jisu hagadonot. Pi. Nak kata-kata ka bahaba pindong ye kitu kinong pentame yang in yelek sa Pacific pengam saya me hang tu ha Pacific Ocean ba men kam khoi to ka pop men yo syong hakmat do ha beneng. Wat juan ban pentame lane ban yalam bakala. Haba pitip ya kaktien jong belai ka penlong ya pi. Kaktien jong belai kalong ka kakut bas kem kalong ka jing yada ka sti ba. Tenam kasti ka jingat ka white lam ka jong mensim kaktien ka jong belai kita ki jing hikai babakala kinam la banwan rong namar ngidon ya kaktien jong belai ngitip ya ka jing shisha compare haduk kanno ki start ki pena kinang ban keren hanrei da lei ruem kinam la ban pengai hagini kisngi kinang mi syuk gi babon gi bakom kita kiban pen kelumar ya kikon kabalang telong giba start long giba scam maka jingat ban yang scam haga jingat habangi pule naga baneng kongkorin khatsau arpeu ka Bible namar kata ka hikai yangi bangi dei ban syampang bahaga ktien jong belai to neng kongkorin khatsau arpeu ko para banget tuat long kena haga jing syampang henrei haga jing baman tolong konlung ti haga jing syampang tolong rangba dena henrei ka jing kalong babon na pedeng jongi ngilong da kongpong ya kato haga jing baman ngi syampang haga jing baman ngitip bahangi ngautu bahangi syam ngilong rangba henrei haga jing syampang ngilong kenlong bon ngilong kumta ngi expert ya ki jong ka partai ngi expert ya ka pop ngi expert ya ki jing sneu ngi expert ya ki bom la bantai ya ka jing em bakan jaman sem henrei ye ki bakan jaman sem ngilong konlong te wat ai bangin long kumta long konlong ya ki babaman ki basneu mo ka pop rei ngin long rangba haga jing syampang ngin long mecha haga jing syampang te namar kata-katau ban la ban penti kena la ka dei ka sur ublei ne kam dei tengi dei ban keli akan dikajing keli hatu kata ka bangayo asngau hatu kata ka bawan ban keren hanga hatu kata ka bawan ban pasiau hanga lane hatu kane ka bangayo i kadihap ne em katkum ka ktien jong belai kadai ne em katkum ka jing tho na ka ktien ka jong belai dei ban sngau tho ya kata pi ki babon kinong hikai bakala sakendian dengan penrap biang nang bangin ya syai susu ki babon ki bahikai bakala ki abatai ya katan rai jong ka kenten baptis singap bangan ba nganuan ra biang sacisin ki abatai ya ka jingmut tan rai jong ka kenten baptis ki ong kawan ten baptizo kabamot kumta bat ki babon ki nong hikai bakala ki hikai katkum ka jingkwa jong ki ban kring beriu syalade da ka baki batai tang ya ka wei ka jingmot henrei ka kit jingmot haki lai sau teli ki jingmot ka jingmot ka baki batai kalong ba habaong pen baptis lane baptis kamot immerse lane pengam ki batai tang ya kata ngan itu ya pi shwa ka ni ka World Cup hajar pun Rio shwa ka World Cup ka tim Brazil shwa bakan mi nalaka jong kari ki player gila ya mod bandong shakin kiwa ka flight shwa bakin mi nalaka jong kari ban lek syaka jingyale World Cup mo menhakane badang sudap ngayu iya ka kubor ka bangkum ne ba ha Brazil ki nyokor bahaya gane ka football it has become a religion lakum kaniam
kata ka rukom eat football ki breu bat ka khubor ngadon ha ka mobile jonga bangala sep ya kata ka khubor ka tho kumne ba ki baptize shwa ya kata ka flight shwa bakan mi kita baptize ya ka kita penbaptis ya ka daka bakile kumno ki wanra ya ki fire brigade bat siat ya ka to ka flight mdei setiap pengam tapi sano shun long to ka flight tiki pendon kam daka kentin baptize ban spray ya ka to ka flight shwa bakan fly for the world cup pi kata ka kentin baptis namar kata it is applicable ha kita ki bentaro la pendon kam ha kita ki benta tika ei ka ba mangingile ngi pen baptis da ka ba ngi tho aga selangmat lane da ka ba senrej kataro ka de ka baptize dei man sngoto ya kata tengah ngait bakala syai kata mo bangin nam sya yalam bakala to mdei tang ye itai baptis senrai ki jaj pegi jaj ki sur ki ba mi nang no lane ki ba wan hangi lane ki bang yo ban pule ya kan ora gano gajing tho yo ban sngap naga mobile lane don ki parlok ki ba wan ya slok fi wan ngeji ki men sem baro namar bagat don kasur kabaya serim bat kasur ka jong belai henrai kamdei kasur ka jong belai bat nginla ban judge ya kata nakaktin ka jong belai lada kam ya hap bat kaktin jong belai te kalong ka babakala nang ta ka baar hatu ka don em ka jingreu belai koma hatu kadon ne em kajing riulai koma kajing shisha kajing riulai kajing shisha kajing snauret bat kajing bat kajing hangta to ngasubu tangkine katto kanne hatu kata ka bangayo sngaw hatu kata ka sur hatu kata ka bawan ban keren yanga hatu kata ka ba une lane kane ka kiparalok kiwan ban ya selok yanga hatu lada ngale kumta hatu hangta ka don em ka jinglong riu belai ne yo bakadon gajeng sngaw holy sngaw sarong sngaw long riu khoj shisin tepi mut ban lej ban ya selok ya kita kibriu ki bala bakla ukni jong kata ka kur ukni jong kata ka kur ngandam yatho shano ngam desngo dei ban yatho anda haba ulawan ban ya kendu ya ka persa ka jong o rengkat bat nga marsen yo i yo tau kenyi walong teman basan kata ka persa ka ong ki parisi arsap kada bentiu bat ong ki parisi arsap lech setai mlong ban ya kublai kti pi ki ba pop ki ba tengit hadu banga ngaong ta teman basan yo tau kenyi jong ta ka kor ngaong kenyok teman basan nai keren kam mentoi ban keren ye kini ki priu ino kam mentoi ha kata kasni ngele ya penlut por ban ye lek wat ye ki saklau sabetap ki ying ro kila ino sa ukse rum dan shu ka ying rum khang tala la shu i ying ja gom to ye lek wat ye ki bat ngim syam kita ge bangi syam ro na cengai marsen ye i phoj ki hadu kata arsap ki ngi ki bakhoj mlong ban ya kublai ktiro hi kabalam syaga jing sarong kamdei ga jing riu belai kata kamdei kabana ublai mo lada don kum kita ki sur jing hikai ki bawan kamdei na ublai nang ta kadon na em ga jing shisha hangta
Yo bakadai tang kajing syak lamler, syak thok, syak penthame hano. Yo bakajing shisha kamdon nangta. Nangta kajing sengauret. Namar kajing long riu belai ba shisha kate katate. Haga jakaban kopi kajing sengauret. Penban ani ni kajing hok katki kajing sarong kapamla asyuk ban batai. Ni kaktin ro kajing khor kajing seniuktin sirkai. Kenyok. Nangta kadon em kajing kata lelai kenyok. Don tang kajing pekpo. Kajing iben. Ya kiwe kajing kamdon. Lada kum kita kiai to kan ma batotip kamdei kabano belai kasur kabawan bat kaban yalam yapi syata te kamdei kasur kabano belai namar haka Filipi sau lenong dekhot ba haka Filipi lenong ba sau ka dekhot ka ba phra upol utho ya kini ki kenten Hakaba waino go para banget ki ba shisha ki ba don buram ki ba hak ki ba khoi ki ba itnat ki ba dayara lada don kano kajing bha ba lada don kano kajing yara to phinia perkhat ye kini ki ro lada hangta ki don kini ki bangila pule menta mo Plus nalor kini gibala mention na gane kan sakiweiro gibangi syama ka Bible kibaka tin jong belai ka hikai bangi dei ban long kumta lada ngilapat ni syam bakaya lam yangi syaka jing long riu belai ka basisha om syaka jing sngo hok namar ka jing riu belai bat ka jing sngo hok kaya laj nagol sagol kumbaong manor nami ngi syasem ngi Henry ka jing riu belai ka basisha kaya bodlang bat ka jing ngauret kumjuk ro bat ka jing la bandon gibawan ban le men le Henry kamde ka jing basisha la ban long ki bandon gibawan ban le men le ngauret Henry ka de ka jing ngauret sarong ka jing ngauret sarong ka ba syir khaitam hadu kata-kata tongin husiar na kita ki barok Bat saka weipat ngin ya penkut sendon mo. Ka weipat ka balai ka jingkeli ka bangin bo. Hato umen sembakoj unmi ne em nangta. Unmi lani unsei ne em nangta. Hato umen sembakoj unmi ne em nangta. Ina kata kasor ka bangi osngau ka bakran ba pasiau ba don mano ba kran ngi osngau ka kasor yo bangi ong ka kasor ka jong belai shwa bangin pentikna ba ka kasor ka jong belai ngin yet la usok jong mensim ba khoj udon na em hangta ya kata ngi latip galatiasan arpuar lada mtip tongin yatip no na do mentagamet Habang ia kerana usok jong mensim galatiasan arpuar kajing kajing sok kajing kemen kajing yasya kajing jamnot kumto termo hadu kabor halor lade kito ki khandai tali ki benta ngin yip ngin bishar ngin pej yo bami penban do so oput usok kajing yapat yapra usok kajing sarong namar layo bami usok jing yapat yapra ro dena Siying sisam la ya pa ya pratafi. Kitai kiba nget ya kato ga jing hikai. Kila iben la pekpo ya kini kiba nget. Nang tate la kren lai phujat. Mi segi jing ya per jing mot mi segi jing ya pa ya pra. Kitai kiba nget ya kato ga jing keren ya kato ga jing hikai kimot bakade ka sor jong belai kila pediang 4% kipen pep skol ye ki khon ye ki to ye ki ne ukpa pat nget mo te la mi ke jing ya ka jiang ta hado ba ya pat khiu ja
Kita kinong ya tu lupa lam ler kila kelalong kinong penpat ying penpat sam. Bat ka jing bishar ka bashar kai ka jong belai ka ap ya kibakum kita. Kan mau lada ka dei ka bana ubelai. Kam judan ka jing ya pat. Wat hado hagi balang ro. Kanem don ka jing bom let je seng shu ya thau kan hon la ka jong mi no na ka balang. Hendrai lada ka dei ka bana ubelai. Kata ka bana ubelai. Lada manga habanga syakri ublay habanga yo ya kabor kabana ublay ubashisha ublay banga nga syakri haba kini ki jingai ki ublay la ayanga tanggawe ka jingtmo bat kata kalong to build the church bante ya kabalang day setiap bangan te ya kakenhon lajong day bangan bon paj shalade hendrai ngante ya kabalang. Dai namar kata-kata kidon gibriu gibakeli yang abadong ba awak katne pila ya lenti pimdon mo laka jong ka ministry ngamong bakalong ka babakala kata ka jingkeli kabeang melelai la ban keli ngapediang ya kata ka jingkeli tang baga jubab ka banga jubab kalong ki balang hapo jong ka KJP assembly bat syabar kumjo kine ki balang ki bangalet keleng-keleng bat syabar syari dekhar bat keleng kine kila dei lupa ka ministry ka jonga te ngam dan kamsyo bangandang seng daki weipat namar kat hong jonga kalong to build the church bante ya kabalang ban penklan ya kabalang bagi para banget ki bombang syo ban le ji seng ngam nem ong ya ki ale no bat ngayang ini senaken hon no kambiang rekane kabalang kini kinong yalam gibakum ne gibakum tayem henrei ban kentu yaki ban yarap yaki bagin la ban long gi kristan gi bashir ham kan ti te kabamot bangi dei ban sei yo so jong men sem hangta nalor kini ki ai kalong ro kabadon kam sa kane gawe pila ban tho nalor kini ki ai kalong ro kabadon kam banwat ki jingmot ne ki jingya selok na ki parbanget ki balak hamsan lara hidon kan no ka jingpan snau hapi pisngau gombaga de ka sor ka jong belai la kalong ka bakta ya ka jing im shimat lane ka yeng ka sam lane ka jingai lane hakano ka benta lara ka don ka bakum kata himla ban discern ban penyaper ban bisyar benia adalah de tekidon ki parabanget ki balak hamsan haga jingem ga baken jaman sem ya selok batki ya kendo batki ya keren batki kidon bon ki baya phone yang ajan man lakasngi ban ya thu ye ki ai baro kidon ro bapli ki badon ye ki jing pho sneu ki jing ipau ki ya thu shanga kum ubriu barit jong belai bangan yo ban ya bishar lem la kaya hab ne kat kum kaktin jong belai bat ban guide lem yaki bakin nem bakala lenti kan trai kala biang swakat to ha ka baya dei bat kato ka main point 3 kumno ngin penti kena bagade ka sor ka jong belai ubelai on yarap yangi bangin bat skam yakine ki jing hikai ki bangelayo tingin bu ga jing duai bakar pang ha ka ka por shwa bangin mi na ka Bible study ngin ya tuai lang barok khat